Haga jingle kai I League hapring ka Mohabadan kabadon haga kerdan kabaning kong Persia ya Gokulam Kerala. Haga nega jingle kai baro artli Kynhun kia kai da marshigol. Baleng baga nega jingle kai ka Mohabadan kadang ne haga kerdan kabaning kong hagamit ya kain poin. Haga jingle kai Indian Super League hapring ka Kynhun Sunil Chhtri ka Bengaluru Persia ka Mumbai City. Haba pai syak nega jingle kai ka Mumbai City ka lala bat Liem Kput ya ka Bengaluru Shabar na Iing da Saula not. Bat leng baga nega jing job ka Mumbai City ka lakiu syak ka kerdan ka basau haga mit ya kain poin haga baga klempar syarem na kin riu tali jingle kai Indian Super League menta ka Samoy. Haga jingle kai Serie A hapring ka Juventus Persia ya ka Napoli. Haba pai syak nega jingle kai haga kela step omdon gino gi bala bat penki jar nadu pasdang ka jingle kai hadu bukut jong ka kela step badai haga kela mit kata haga minit ka basan peway ka Juventus kalayo ban Thep ya ka gol ka baningkong lengbo ugati badai leba ka nega shigol ka Juventus kala khori ka nam job dai wayla not haga nega jingle kai bad leng ba ka nega jing job ka Juventus kadang ne haga kerdan ka baningkong haga me ya kain point. Haga jingle kai Saudi Pro League hapring ka Altai Persia ika Al Hilal. Haba pai syak nega jingle kai ka Al Hilal kadang peteng ban khori ka nam job haden bagalala bat pelim ika Altai da ar lakawai. Ya gini gi ar gol jong ka Al Hilal layo ban Thep ningkong haga minit ka ba ar peu lengbau Al Dausari. Bad ya ka gol ka ba ar layo ban Thep lengba ka penalti balakan jatuh Mitrovic haga minit ka ba lai peu. Bad lengba nega jing job ka Al Hilal kadang scam ban bad ya ka kerdan ka baningkong jong ka mi ikain point. Haga way par ka jingle kai Saudi Pro League hapring ka Kynhun Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persia ik Al Riyadh. Haga nega jingle kai ka Al Nassr ka khori ka nam job hadin magalala ban pelemi ka Al Riyadh da sau la ka way. Ya gini ki sau gol jo ka Al Nassr la yo ban Thep ningkong lengba Cristiano Ronaldo haga minit ka ba lai peway bat ka nega dei ru ka gol ka ba khan riu jong u haga nega samoy. Badia ka gol ka ba ar jong ka Al Nassr la yo ban Thep ashwa ban kut ka kela step kata ka minit ka ba sau peusan plus lai lengbau Otavio badia ka gol ka ba lai bat ka ba sau la yo ban Thep dautaliska haga minit ka ban riu pnyeu bad haga minit ka ba khantai peu plus sau.